ko himen ko pera bayit ha utrai Jisu Christ. Ki jimpule mendakasngi ki kot ki ver yangi ben puson syapang ka jingkardor jong unompenim jingkardor jong ka juk jong unompenim ka por jong unompenim. U Isaya nong ya tulupa ula perta syaki beriu to Pyntngen kane kalongka ayom jongga jingsngau tengen ya baru ki beriu ki baladu jingkermen ki basngausi ha utrai Jisu ngisngau tengen ha utrai Jisu ngidon ka jubab ngidon lut ki jubab halor barro ki jinge kabangya kendu ha kane kaperte nagadaga daw kadba wan kane ka juk jong nompenim ki briu barro kin snau tengen but ki snau shgain but ki snau kemen namar ki snau ya ka jingdon jong nompenim hajan jongki hamalle ki kam ki bakile malle ki jimpar kha jongi hamalle ki jing snau jongi hamalle ki jingjia jongi kin snau im namarba unong penim udon ha sinda jonki haba ki snau ba unong penim udon ha sinda jonki kin light na ki jingjin jar but ki jingting but ki stang ban snau shngain but ki stang ban snau tengen but dena kane ka daw ka kubor nau Isaya nong ya tulupa kalong tolong ka bas ngau tengen to Pyntngen namar ka jingdon jong unong penim unong siuspa u Emmanuel kalonga por jonga consolation tang u Jisu ulaban Pyntngen yangi kibriyu kibakular ban Pyntngen yangi kinumla ban ya ine slam ban Pyntngen yangi lese kibriyu ki tarwa yangi bun ki baro baki ong hana kane ka Pyntngen yapi lese ka kane ka jingle jompi ne kane ka tiar lese ka laban long kiad ne ki biri ne drak ne kano ka tiar pensngapa kin ong kilab kane kalaban Pyntngen yapi kane kalaban Pyntngen yapi henrangitip yenda la deep part yenda la nguit part yenda la stang ban mad part ngistang ban snau jingjar ban ya kaba ngisnau tengen ngiyo ibon ki beriu ki snau si namar ka jingle jonki ki snau si namar ka jimlin basuniu kaba kila mad nadu ka por kila stang ban mad ningkong ban minda kimla shuban light lui te baro ka perte ka tarwa hangi bon ki baro kaba ki ong ka Pyntngen henre ka shukoringi ka perte ka tok yangi kaperte kapinget bij yangi bad kapelong yangi mraw jong kataka jinglong bun sin kaperte kate mraw yangi henry tang uwe ubadon gabor ban pelai lud yangi nakane ka jinglong mraw nakane ka jinglong ka jong ka jimlin basuni baro uta ulong u Jisu Christ nakataka daw ka gospel mendakasngi kalastang kumno u Markus ula krenshai kadar yakaba ula yomad nakaba yomad ula ong ngakwa ban itu happy yaka kubor siya pang Jisu Christ but kane kalong ka kendin hakaba ula stang yaka gospel haba ula stang ban to kane kalong ka kubor baba omdeshu kum kita ki kubor min hindai omdeshu kum ki kubor kaba ki briu ki itu hangi henre kane kalonga kubor kaba u Markus ula itu hangi u hikai hangi kalonga kubor baba ka kubor kaba pelai ludi hangi uno u briu kano ka briu bakloi ben snap bat pediang ya kane ka kubor kinyo ma dia ka jinglai luit na kano ka jinge kaba ki don kam da mena ki pop dina ka daw u Markus haba ulato ula yomad hi ya kaba ulato ula yomad ha ka jingem jongu ya u Jisu ya ka kubor baba
Haba ulayo madia ka kubur babaha ka jingim jongu kaya ka balajia hagu. Ulas tang balong ubaslor. Bad ulas tang balong uburiu bakloy ben yang nakabinda ukris. Ula kalalong sinran jongu Jisu Kris. Badai nakataka daw hakinomba Alexandria. Ula sya ikiburiu bantan iyawu bad penshitom iyawu bad peniap iyawu. Kaya kala pelong iyawu ban syashitom hadu kata-kata ban yap namar kekerteng jong uway ubruyo uta ulang uji su Kris Nazareth. Bat kata ke kubur baba kala pelong iyawu ban lai loid na kano ke jingting kabakang iyawu. Niyus ngo naka shiti jongu Petrus hakamat utray shisngi kalong kum 6,000 sni. But 6,000 sngi kalong kum shiski. Nagabinda jongi buon ki buriu ki batiapang haba ki tiapang shisngi arsngi kalong kum 6,000 sngi yaki. Namar kim la shuban sha. Habang yakundu kano ke jinge warladang imla ban yotiab shimit ngike snow kalong 6,000 mit. Henry nagabinda utray pat shisngi kalong kum 6,000 sngi. 6,000 sngi kalong kum shisngi kaya ka jingmut jangane. Ka jingmut jangane ka kandin jongu Petrus bakuit kalong utray ulong ka jingstang utray ulong ka jingkut bad ha utray kadon lut ka jubab. Nagabinda jongu Jisu nagabinda jongu nampenim baro kisnem baro kipor baro kijug kalong kaju bad hawu ka kindup lut baro ke juk baro kapor bad upenjanai kabamut nagabinda jongi ke ba im prapus nem ne kindai pus nem kita ki kindai pus nem kalong kum shisngi hakamatu Jisu ka kindai pus nem jonge jingim jongi kalong kum shisngi lese don na plain jombi kinna pela im hadu menda lese shipus nem ne kadweis nem kadars nem katagi kadars nem jompi kalong kum shisngi nagabinda Jisu ladang idon badu Jisu manlaka jinglong jongi kala poi shaw Jisu bad uji shisin ujisu shimdi yaka jingim jongi shisin ujisu shimdi yaka jinglong jongi nginum don kamban kusalai dese katbangi shong hangne lese ngi perkat nagabinda jonga kanang jingai ngam tipshu ya kalawei jonga kalong kumno kalawei jonga nganio kam gi jam ne em nganio ye ki ingasem ne em kalong kumno ya kalawei jonga nganio ka bam gadi ne em nganio pang nganio shitam ne em bona preng jongi ngi kuslai kumne la shai kanjio anjia ayu yanga baro mangingi kuslai shapang la shai bona preng jongi ngim don ban pus kuslai syapang kabamenda ngimju don por ban kuslai bat berkat ya kabamenda te bon ki briu ki klat ban im bon ki briu ki klat ban im namar bale ki kuslai syapang kalashai te ki klat ya kaji ya kabapor menda henre ban lait na ki ne ki jing kuslai ban lait na kene ke jinge kabang idon hakama jongi ngidon kam ayu ngidon kam ban im rengkat badu Emmanuel ngidon kam im rengkat badu Jisu namar shisin bang istang ban aiti yalade shaw Jisu yakini gi jinge baro kabang idon kan kelalong kum ga shisngi man ga por ngin salong kata ka shisngi kai kata ka jimur jang kata ka shisngi ba 6,000 sngi kata ka shisngi ha ka ti jong utrai kalong ka bor jongo blai shisinu Jisu udon hapo ka jingim jongi shisinu Jisu shimdi ya ka jingim jongi shisin bangi pidyang pura ya ka kubur babha ka jingim jongi omdon kubur suniu hapo jongi omdon kano ka kubar basiniu ha ka jingim jongi omdon kano ka kubur ka bapinding ha ka jingim jongi namaru Jisu umjuan ra kano ka kubur bapinding Jisu umjuan ra kano ka kubor bapin saw siyangi ublay wanra tang ka kubor bapin kemen yangi lada ngidon badu Jisu ngindup long ki bakemen na kata kadaw isiaw la ong top Pyntngen namar
kane kalonga juk jongu nompenim. Ki briu kila haka jingdo, ki briu kila sausi, ki briu kila kusrai halor bon ke baro, minta kistamban badu nompenim, bad ka juk jongu nompenim, ka por jongu nompenim, ka wantra penban ka jing seiso. Minta ngidon kamban snowutu jilliu kane ka jingkot ka jongu Jisu. Minta lese don bon gibriu kila snungia banim, ngiyoi gibriu kibas snungia banim. Habakis snungia banim ki perkat ban penyap yalade. Habaki akan do jinge haga jingem jongki ki perkat kaba banganum imshu. Namar bale kim sautu shu ka jingem badu kris. Kim shimla badu kris. Lese kidon jingtip syapang Jisu. Kidon ke knowledge, kidon ke jingtip syapang nompenin. Henry Kim don jingyo mahal Jepang nompen. Takadon ke jingya per na ke jingtip na ke jingyo mahal unompenim. Ladang imla ben yo mahal ya Jisu ha ke jingyem jongi. Ladang imla ben yo mahal ya ke jimpenim ha ke jingyem jongi. Ngi wad ya ke baro saudong jongi bangi perkat kane kanai jinggamen ya nga. Naga takada bon gi kon samla jonga ke juk ki wadi ke rompong jonga pertei. But ki pinkut ka jingim jongi haka rompong. Ngiyos ngo kubon man ngi na keleng. Utau samla ulayap na marula di yakadrak. Ngiyos ngo ba kita ki samla kila pinyap yalade na mar ki buhay palat nanda kila do jingermen kila yakajia kila penyap mar kelia. But kum kini ki kubor ngiyos ngo na keleng. Bale? Ki brio ki penget bijangi na ka parte ba kane ka jingitan na janga parte ken kalongka meaning kalongka jimut baro janga jingim te ki bri ki wa jingmut don't give a wa jimut ha ka kiyat don't give a wa jimut ha ka sex don't give a wa jingmut but ha ka jingdi duma bad ki drug but ki way don't give a word jingmud haki pornography don't give a word jingmud haki video ki basiniyo but ki perkat hana lada le kumne kin kumen penban kum kini ki brio baro ki don haga jing sausi ka ba jilliyu but kidang du ya ka jingim kidang pindu ya ka jingim kidang penchot ya ka jingim henry tang ka wengi don kamban sauto minda kumba ong yanis bakoi Yanis Baptist. To pen kray ya ka lindi jopi. Pen bait ya ka lindi sinking jopi. Pen bait ya ka ba koru koram. Kanamba unom penim unstang ban trekam hapo jopi. Haba u Jisu udon rengka batpi ka jingim jopi baro kawe kan kala kumway pa. Lese mindangim don jingkamen. Lese mindangim don jing sukshu. Lese minda ngim don jingmurchu ya ka jingim. Lese don bon gi bru ke snot tait ban jim. Naga binda jongi baro kadon ga jingkamen. Tang kawe kalindi. Tang kawe kalindi kaba ngidon kam banjit. Kata kalindi kalonga jingdi lindi jonga kubor baba. Kata kalonga lindi jonga gospel. Kata kalonga lindi jonga Chris. Ladang ila banjit ya kanega lindi ngin skoshkain. Skoshkain ngin skokomen. Naga daga daw o Yanis Baptist wong ngambit wat ban lao ya sai jongo jutijo manoba lao ya uksai juti jonki jait bendrio ju lada wan mano ban jingo ya king jonki omde utrai ulao henry kitung ya ki shakri bakin lao bakin side ya ki kejat kim utrai jonki ing umjule Henry kin niamju kimju tung yano balongi shakri kitung ya ki nongwe ki gentil bakil longi shakri balau ya ki uksai jonki bawan jingo ing jonki minta Yanis Baptist wong kumno ngambit balong ushakri balau uksai kata ka mod palat ya ki gentil ula ong ngam don kano ka dor habang ngajan badu Jisu ngam don ka dor ngam don ka hok ngam long ban lao ya ki sai
na ke juti jongu namar lada ai kerdan ianga lada tung yanga ban lau ya uksai jo na ke juti jongu Jisu nganum tre namar ngam don ka hok ngalong uba ritam kane kalong ke jinglong jongu Yanis Baptist ba upen karau hadu kata u Jisu upen karau ya unom penim hadu kata habangit tip u Yanis Baptist ulong uba karau tam hapadenggi nongya tulu pabaro henre mau padu wong habangai penyanu jor yalade badu Jisu ngam don kano ka dor ngam don kano ka hok ngamla ban chim kata ka kam wat ban long shakri jongu Jisu omde na marba wong ngam tre ban lau henre la wadlada utrang ban lau ya kiksai na ka juti jongu unum don hok hadu kata usno po yalade haba ukran syapang u Jisu hake jingim jongi baro ngikran laki laka syapang u Jisu Kris kalam sautu eye ni kot ya u Jisu kalam sautu yaka dor jongu Jisu hake jingim jongi ngimju kain kordor hadu kata u Jisu ni kot ya u Jisu henre kalam mud eye ni duai ko Jisu yarap yanga wat habang yong ko Jisu yarap yanga ngimju don jingmut eye namar ngiduai nagapinta kano kapang henre ngile kaju kata kamut ngimju budor eye nagapinta u Jisu henre Yanis Baptist pat ulabu kador kaba kam kinjang kaba ula ompat don kabor ban kinjo nagata kadao ko himen ko para habangi puson syapang u Jisu Kris ngimde ben susakut ha ke jingtip kabangi laban yo nakikot ne nakino ki jingyalap henre ngide ben ti jilliu ban yomad ya Jisu kata ke jingyomad u Jisu kan perlong yang ke balait luid kan perlong yang ke ba shem ya Jisu bad habangi don kane ke jingmud siga jar sngi kalong shisni wadlarangi imslam ha ke perte ngilong ke ba kmen namar ni im badu Jisu ka jingim badu Jisu Kris ka jingim badu Emmanuel kan pelong yang iki batumai te sisin bang yomat yakane nginum ngop hakano kana ka jingsuniu nginum long ki ba jaitu nginum long ki ba jingai na Jisu pinban ngilong ki ba wat shi wat ya Jisu man ka kelema jo ka jingim tangin duai na ka pinta kana ka jingai hakane ki ukirish bakoi kabang ida pen kre na ka pinta ka Christmas ngintrang Jisu bat kani ke Christmas ngakwa balong ubri batamai ngakwa balong kabri ka batamai da ka ba yamadin adu ka dolod kanamba nganum paishu shaka pop nganum paishu shaka jinglom basuniu pinban ngan im ya ka jingim ka ba kuit namar melonga kubar babana ka binda jonga ka kubor ka ba omdon mano ba ayanga hadu minda henry ka kubor ka ba wan na beneng kalangka kubor ka ba palai im yanga Jisu bait kerku kardo yangi pensle yangi lembagan iktin kabangi puson bat ngisngap kenapa ngindup yomar pura ya meha ka jingim balong ki balai luid balong ki bakala ka bamut enya ro ya utrai Jisu Kris